Aku beli pi baru ki banyak ki bapet ya kena ka video ka jong amo dia ngaong sai ki pin adu basdang jong kena ka video mo teng syaitan kena ka jing ngau banga du jingkermen halate dia nota ka dau ba ngamla ban penmi ya ki konten ki ba kamtias na ka banta ki jong pi ha kene ki sngi ho ki plan ki idea ki dan shibun kita ki jemut ki jemang jonga ban penmi ya ki video ki ba kam internet ki ba kam i pen sngo bang ye phi ma de na ka daw ba kini ki sesni asni ki ba ngadan haprang kane ka depression kumba kyong de na ta ka daw ba ngamla ban penurlong ya kita ki jemut ki jemang jonga ya kita ki video idea ki jonga ya la se ki dan na preng jong phiro mo ki to ki kino ki bro ki bape ja kane ka video phi dan na preng kane ka jing kluma jumut kum ha kine ki pote ho nga ngam de rekum kita ki we ki ar mo ki ba pendu no ya kata ka jing kermen ka jong ki ho oj kata ka jing sngo du jing kermen te ka don hi kata te wat uno no bro ubak lain ro udan hi kata ka jing sngo du jing kermen teng ha kino ki por mo te ngapa de ngam shimre ya kata karai ba ki bro kin hakum kini ki po ki shat shimi kini ki rai ban penya la de da ka badi da ki dawai la ne da ka bas den pasi bat kom ta ter ho oj ki case ki balai phau jai lai phau kom ni sham hala ki jong ki jingim ki jongi kala bande na ka daw ki ba yeng hacham kala bande na ki daw ki ba ki samla la ne ka samla ka jong phi te kala bande na kino ki problem jong ki perlok ai kom to ma thong ba hakane ka video yo let's say nga la ban pasat kato kane ki jumut ki jingmang na ka banta jong pi ki bape ja kine ki video ba ka e ka ba nga sngo ban ong hang ne kalong ba phim de pat bandu jingkermen wala da pidan hakino ki situation ha ka jingim ka jong pi ho kala ban sngo si ye phi kala ban pen sngo si ye phi kala ban pendu jingkermen ye phi tang ba barabar hi phi de pat ban thom ya kita ki jinge ki jong phi ho akasen ka baning kong pi ong ba kato la kot pilat kelenti kim don shu bat kum ne kum tai mo te ngaro ngadon hakum kata ka kenja situation ba ngam don shu kita kilat ngam don shu kita ki lenti ki ba pen kemen te kajing du jing kermen te kawan be hi tang ba ngim dai pada ban shim ya kata karai ban pen dekut na ya kajing ngim la jong yi e kum to te tang kane hinga kwa ban pasat ipi ki ba pe ya kane ka video ba wala da pi du jing kermen makanaro pat pem daira ban simpat yakum kita kirai nama kiwe kilat kelenti kin saplihi ya pin ya lese mentaro kata kalat ka kam nompli ya pi te hagwide baki tamo te kawi pat kilat kelenti pade kin sadon hi ki ba shalandat ki ban sapli lat ya pi da kini da kita ye kumto ka da pidu ka bali pade pin sayo da ka bayong da pi du ka bayong pada kan sawan pada ka basau pat kom ta ter te wat nom ju ong bakalat kalakut kan ne baka lenti kala kut no tangkum ne hendrai pim de pat ban dan ye kata ka jing ngau la ne ka jing shimrai jong pi shimet himo te hoi ubru hin ala de omla pat ban pen kemen ye kino ki bru ki ba sngo don kata ka jing sngo o ka jong pi hak bi de kino ki kenja jing shem ki jong pi mo tamba ke pat ka ba pi de ban le dong long ka ba kraw e ka de ka ta ka jing map ka jong pi ho ka jing map ka phela ban tang shu ya map ka to kan ne mo tamba kata ka jing sngo ka jong pi pat de ka don ha kadon pat shalandat kaba wat ki scientist ro kimla ban wat ya kata ka jing sngo ka jong pi wat lada
map lane pi map ma pi maknaro kata ka jing snow hapo ka jong pi pada kadang don hi te yakum kita ki barok ki badan hapi lane ki badan hangapan mo te ngide ban brana telitelan ya kita ki barok tap shadas ben brat shaklau shabatape kumtu te dakaba hakum kini ki kenja situation ki bangaton nga yala de ngasat yala kabala mo ban pen klet lane ban pen kaman ya kaman sim lane ban pen kaman ya kita ban pen jano ban pen lip rong ya kata kan jing sno te kai ka bas ngotenat kalong ba ngasat pen ngotenat yala de da ka bang le shang shane shitai kum tu te lang ba da kata ka jing le shang ka jing le kai sha ki lum ki wai kum tu katu ka pen long no kum kata ka kenja da wai ba ka ban yarop ha katu ka kenja case mo ban yarop ban penja no ban pen klet no ya katu ka jing sno ko jong pi te mentahi ngadang shu mi ngaro na kamera nama kini ki sisngi asni ngampan mi re na kamera te dengan ka da ba na shu shong pengat ne ha samyu jong kini ki ding ban shong pengat chipang hoi kala bandai kano ka kenja jing mat ka jong phi mo kam tam ne ye ki samla ki ba kumanga na ne kumu phi yala se ki dan ki samla mo ki ba shat ba ka main problem hi ka ba ki sham ki lap ha ki ne ki sni mata ka long ka jing dei samla ka jong ki hoi ka jing dei samla ka jong ki mo ushin rong wi je ka kan thei ka i je ushin rong kum to tar ta hadin ka topat kalawan kata ka jing break up pat katu ka jing break up ka jing khalat ka jing ki pat kawan ra no ya kata ka jing penduk mensim kata ka jing penduk jing kermen ya wei pa wei usamla uba sham uba lap ya kita ki jing so tang ba abang ipet pat hamanta ki sni am ki breu wala da ki ya flat samla makana ro kinde pat ban du ya kata ka jing kermen ha oi ka wei ka ar pela ban du handai ki subun ba kidang dan ki ba shakmat jong kata la ne jong ta ko pela ya klat ya hai ki bete ba ki video ro mo ngan yele ikan bala ban penmi man la ka sngi kumbanga kular pi nama boy bangala kular ngam jo pentekut ye ki jing kular te ag video ba kata ki video ngadang yele he ban penmi susu ye ki video hakini ki sing banwan ho hakini ki sisngi asngi pila ban ye ki video jonga ki ba omlar re ki ba kini ki time mo nama ngaro ngampat nom la re ban plat shes dan ye kita ki jing snow ki jonga ka gede ba kata pada adin kato kan sngi ngan sami biang hi om dei pat banga shong tha ye ki video te ngayele kan pala ban pen mi man la ki sing ye ki video te de na kata kata ba yele se kidan ki pai ba ki pe ki video jonga ba hakum kini ki sngi ki wala da ba kum to te ki video kimbun re ki ba ler mo te nala de nga prasang hi ka bala ban penmi ki video idea zonga ha kini ki sing ki ban wan ki ba kham khias susu ki ba ban sung tana de ki pai ba hoi nala de hi nga la prasang hi ka bala ka hoi nala de hi nga de ya hoi nala de hi nga la prasang ka la ka yai mo ban pen kaman ni pi ki pai ba ki ba pe ki video ban pen kaman ni kita ki we ki ar andrai ka kane bro kadai ka jing storm junga ya wala da kim patan ki ba le hapo meghalia ka ba penmi video man la ka singi rumo puat hapdeng bangadan akung kini ki situation ro ngai le hi kat ala ban ban penmi ye ki video man la ka singi ko bang akula re phi ha kata ka jing snow ka junga kata ka jing sham ka junga ai kan mat sa no ban nga tang ba kam de pat de ka ba
kapa pen thang pat ki phi ki no page mo te kan ne te ngimla no ban ong ba wei pa wei ubre hi phi o shat lap o shat sham ya kum kine ki kanja kum hakum kine ki por mo kata ka por ba phi sngau du jing kerman te kane kam de yanga ngapa de ngadang shu ong no ban dang shu mat man ta te ki we ki ar pate nga tipi baki mat ya kane tamba ngapat de ngampat shamre ya kata ka jing sngau mo te din ta ka daw ba nga ko ban ya kran bat pi ki paj ba ki ba paj ya ki video junga kham tam le le ki tu ka paj mala ka sngi ya ki video ki junga ki ba paj ka por pra pa chai e kam to mo te yala se phi pat phi la follow yang mala ka sngi ka den kata ka daw ba bang ko ban ye thu ye phi ya ka jing shi sha ma hoi nala de shumet hi ngala persang kat bala kat yai ban terus tom nala de ban pensung penat ki pai ba nong pai hak to jong kane ka channel ka jonga te apori ngatang si sngi asngi ikum tu tang ba ka jing sngi video pada ngam nom sange raban penmi ki video ngan sange himala ka sngi tang ba na ong ye phi pat kim dei pat ki bat thias kini ki si sngi asngi ki video ki jonga haden bangla sngo thanda ka jabing habang sngo thanda e udo no du khong snam jonga te ngani le hi ban wan susu ye ki to ki idea rem ki jonga ban mi video susu mo te nakar pa ti phi ai man sim yinga kam tam le ki ba shat riu blame ba pin duai na ka ta jonga kum kine ki por kam tam me ka jing duai ka de ka dawai ba ka ba ki ong ha kini ki smi mo te adan kam ka jing duai jong pi ka jangai min sim jong pi ki pai ba ha kini ki smi khnang ba ngaro ngan tip top apo ki video ki ban dongwat ke blesibon tangane ngakwa ban ong pi